khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kawei ka jingjia ha ka shnong Umsning kaba la pynbitar puk ïa ki paidbah, naduh ki nongïalam shnong, ki samla bad ki seng bhalang. Hadien ba kawei ka longkmie kaba la 35 snem ka rta na ka shnong Umsohlang ka la shah kura bad shah ktah kti ha uwei u bar jylla ha Umsning, bad shah patrong ruh ki jaiñ ba phong haduh ba kan da mynsaw na ki bynta jong ka dur khmat. Katkum ka jingïathuh jong ka longkmie kaba shah ktah kti, ka bym kwah ban pynpaw kyrteng, hynnin ka miet ka 27 tarik u bnai Ïaïong 2021, ha ka por kumba 7 shiteng eiei ha ka shnong Umsning Patarim, ha kaba uwei u bar jylla ïa uba la tip kyrteng kum u Sonu Kumar na Bihar, u la thombor pyrshah ïa ka ha ka por ba ka mut ban leit ai ïa ka pisa kaba sah namar ka jingshim tiar na u, namar ka dei ka longkmie kaba shong dukan. Pynban utei u bar jylla haba ïakynduh ban siew ïa katei ka pisa, u la jrong kti pynban ïa ka. Na ka liang ki nongïalam shnong, ki longkmie bad ki kynhun seng bhalang kiba la poi ha katei ka jaka, ki la pynrem jur ïa utei u runar uba dei u bar jylla uba la nud ban ktah kti pyrshah ïa ka longkmie Khasi, khamtam ha ka por mynmiet. Bad ka long kaei kaei kaba sngewsih ban ïohi ba ki bar jylla ki la sdang ban leh trai bad ban jrong kti ïa ki kynthei Khasi bad dawa ruh na ka tnat pulit ba ka dei ban pynshitom da kaba tyngeh ïa utei u bar jylla. Une u dkhar mo uba shong hangne hapoh Umsning Patarim. Te u shuh, u thap, u kynjat, u la kura ruh ïa nga. Te kum kine ki jingjia ngam kwah kein ba u dkhar hapoh ka shnong Ri Khasi jong ngi ba ma u un wan ban thombor ïa ngi ki kynthei ki khynnah. Te ngi ruh ngim sngewdon jingshngaiñ, ngim sngewdon jingsngew shongsuk shuh mo ha shnong ha ri la jong. Te nga kyrpad kein ïa ka bor jong ka aiñ ba kan leh da kaba tyngeh. Bad na ka liang jong nga hi nga sngew ba nga kwah ba ïa u kin beh noh shisyndon na kane ka ri jong ngi. Ïathuh ïa u namar ba u shu wan ai mar ha dukan. Te nga da ka jingmut kaba bha nga mut ban siew ïa ka pisa jong u. Te manda la poi ha jan ïing jong u patrong pynban ïa nga. Te u la kura kein ïa nga. La jrong kti mo. Te nga da ka jingbym tip briew te ngam tip shuh kein u la leh kumno kumno ïa nga. Te ka call ba nyngkong nga la receive ïa kata ka phone, nga la kren te ma u kren da ka Hindi te nga ngam nang Hindi. Te nga buh noh kein da ka phone. Da buh te u phone shi phone, phone shi phone te nga dom te nga leit kito ha ïing. Da leit te mar shen ïa nga shu kura bad tlam bad tlam te. Ïa kren kumno kumno ha. Ym ïa kren kumno. Em, kam da bun re, kumta hi shi san shi phone. Ka daw kaba ha khmat eh ka long ba kane ka longkmie kam tip kaei ka daw. Kam tip ïa ka dang ka duh, katkum ka jingïathuh ka jong i ka long ba i dei ba ju shim mar na une u dkhar, i dei longkmie u shong dukan hapoh ka shnong ka jong i, hapoh Umsning Plapubi. Bad tang na i daw ita i pisa ba ine i longkmie i la leit pynphai ïa kata ka pisa shapoh ka compound ka ïing ka jong u, hynrei khlem da kren shi kyntien, khlem ka dang ka duh, une u dkhar u la sdang ban jrong kti, ban shoh ban dat, bad haduh ban patar lane ban pynjot ïa ki jaiñ jong kane ka longkmie. Te na ka liang ka dorbar shnong bad ha kajuh ka por ki paralok rangbah shnong ba don lang hangne, ngi la ïoh ïa ka khubor bad ki naduh ki seng bhalang, mo, ki seng bhalang bapher bapher ngi don lang ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat, naduh ka KSU, RBYF, bad baroh ki seng bhalang kiba HYC, bad baroh kiba don lang hangne, ngi la ïoh ïa ka khubor ban wan marmar ban wan sha kata ka jingjia. Te hynrei na ka liang jong ba bun ki longkmie ki la lap ïa kane ka jingjia, hadien ba la tip ki la wan ïalam noh ïa une u dkhar sha ka police outpost. Te na ka liang jong i longkmie ryngkat bad ki nongïalam shnong ryngkat ki seng bhalang, ha kane ka por ne khyllipmat ngi la dep ai ïa ka FIR bad ngi ka na ka liang ka police outpost ha ka jingïalam jong i in charge jong ngi hangne, i Sar Shooting, i la shim na kaba tyngeh ban la kumno kumno ban register case ïa une u dkhar, ïa pyrshah ïa ki kam bymman ki jong u. Hapoh shnong Khasi ki jong ngi, kan dei ruh ka sien kaba nyngkong hapoh Umsning ba u dkhar lane u bar jylla ym tang ba un jrong kti ïa u riew rangbah jong kane ka shnong ba ka jong ngi, hynrei kaba sngewsih ka long u jrong kti ïa ka longkmie jong ka shnong ka jong ngi. Te kata ngi da pynrem jur sha na ka dorbar shnong bad ka jingkyrpad ka jong nga ruh ïa ka police department ba ka dei ban shim khia bad ka dei ban ai u da kaba tyngeh ba kum une u riew bymman hapoh ka shnong ka jong ngi. Bad kan dei ruh ka nuksa sha baroh kiwei ki dkhar kiba shong poh sah poh shnong jong ngi. Kim dei ban nud ban leh kum ïa kane ka kam poh jait bad khamtam kan long ka jingshong suk shong sngain ïa ki longkmie jong ngi bad ïa ki khun samla jong ngi, samla kynthei hapoh kane ka shnong jong ngi. Te na ka liang jong nga kum rangbah shnong bad baroh ki rangbah shnong ba don lang hangne napoh Umsohlang, rangbah shnong napoh Poh E, ngi pynrem jur bad ngi da sngewlem shisha ïa i longkmie jong ka shnong ka jong ngi iba la mad ïa kane ka.